Nga kyntu ïa ki bor pynïaid district ba ki dei ban take action, ki dei ban kiam ïa utu u dkhar. Kim dei ban shah ba un wan leh kulmar kumto. Ki dei ban check ruh ïa ki kot ki sla, lada um biang te dei ban beh krah, dei ban daiñ kuna da kaba tyngeh namar u wan pynkhlem raiñ kumto ïa ka jylla jong ngi. You understand it? You go that side, I go that side. No. No, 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 no. You don't kiss my hand. Kiss my hand. Okay. Redeemer. Okay. Yeah. Okay. Okay, you go. You go that side. You go that side. Okay, photo, photo. Congratulations. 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 Yeah, yeah, yeah. No, no, you know, you go that side. You go that side. You go that. You continue on that side, man. You continue on that side. Huh? You continue on that side. Huh? Oh, hey. You know what? I tell you, I warn you one time. I warn you one time. You go that side. Babu, I'm not your babu. Huh? I'm not your babu. You go that side, man. Huh? You go now. You go now. Hello bro, bro, welcome back to my video. Te ha kane ka video nga kwah ban kren halor kato ka jingwan pynthut, ka jingwan pynwit jong uto u dkhar ïa u Padu Aki, uba dei na ri Finland, hynrei u la ïa poi kha noh bad i para Khasi jong ngi hi, iba dei na thaiñ Nongpoh. Te na ka liang ka jong nga ngam sngewtynnat bad nga sngewdom, nga sngewbitar ïa ka jingleh jong uto u dkhar ha kaba u wan pynthut, wan pynwit ïa i Padu Aki katba i dang leh video, katba i dang ïa sngewtynnat bad ki paidbah. Ngi ïohi ïa ki video jong i Padu Aki ki hit bha bad ki paidbah ki ïatur, ki ïanyom ban ïoh shondur bad i Padu Aki kat shaba i leit, kat shaba i ïaid. Te ka jingsngewtynnat ka jong ki paidbah ïa i Padu Aki ka long ba i Padu Aki i dei i briew iba nang ban pynïadei, i briew iba pyni ïa kata ka jinglong kaba bha ha khmat ki paidbah. Ta ka daw ki paidbah baroh baroh ki ïatur, ki ïanyom ban ïohi i Padu Aki ban ïa shondur. Te la long kumba wan u Prime Minister Modi lane kumba wan uno uno u minister jong ka central government hangne ha Meghalaya. Ka jingïatur jong ki paidbah ïa i Padu Aki la long kumba wan u minister sorkar lane u Prime Minister sha kane ka jylla jong ngi. Te ngi ïohi ki paidbah ki sngewtynnat bha ïa i Padu Aki. Hynrei kaba pynsngewsih ka long ba uto u dkhar u la pynwit kein ïa i Padu Aki haba i Padu Aki i dang ïa sngewtynnat bad ki paidbah. Te katkum ka video kaba nga la ïohi, ïa ka original video jong i Padu Aki ka long ha ka por ba i Padu Aki i leit sha Khliehriat. Te ngam tip ki nong Khliehriat ki ïa beh krap ne em lane ki ïa ailad ne em kum ïa uto u dkhar uba wan pynthut, uba wan pynwit ïa i Padu Aki katba i dang leh video, katba i dang ïa sngewtynnat bad ki paidbah. Ba na dei sha thaiñ jong ngi te phi wan pynthut, phi wan leh ba heh kumto, ngi la ïa beh krap, ngi la ïa kthong haba na ïoh ïa uto u dkhar. Hynrei sha Khliehriat nga ïohi ki ïa bun ki dkhar kiba ïa die jingdie, kiba ïa long mahajon ha Khliehriat. Te lada ki shu die jingdie kumto da kaba jai jai, lada kim leh kano kano kaba sniew, lada kim pynthut ïa ki briew kiba ïaid kiba ïeng, ïa ki paradoh parasnam jong ngi te hooid, ym lei lei re. Hynrei haba ki pynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong kiwei, haba ki leh ki kam kiba long, la long ban ong kumba pynwit lane kumba byrngem kein, bullying. Te lada phi la leh ki kam pynwit, ki kam pynthut ïa kiwei te kam long kaba bha. Khamtam i Padu Aki im da dei than itai i trai ri nangne na ri India, i dei na Finland, hynrei i la ïa poi kha noh Bad i para Khasi jong ngi te i la long noh i nong India hi. I la long noh i Khasi hi lada i lah ban adapt bad ki para Khasi jong ngi bad ka jaitbynriew jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ki paidbah ngi sngewtynnat i Padu Aki namar i long i briew iba sngewrit, i long i briew iba lah ban pynïadei bad ka jaitbynriew jong ngi, i long i briew iba parieh, iba pyni ka jingbha sha ki paidbah. Te ki paidbah ruh ki ïa sngewtynnat i Padu Aki. Ta ka daw ki ïa ñiom ban ïa khublei kti bad i Padu Aki, ban ïa shondur bad ban ïohi i Padu Aki haba i Padu Aki ïaid kylleng kylleng sha kane ka jylla jong ngi. Hynrei ka jingwan pynthut jong uto u dkhar pat ka long pynmong kein ïa ngi ki paidbah kiba sngewtynnat i Padu Aki. Te na ka liang ka jong nga, nga kyntu ïa ki bor pynïaid district ha Khliehriat kim dei ban shah kum ïa uto u briew, kum ïa uto u dkhar uba pynthut, uba pynwit i Padu Aki. Namar ngi ïohi ha ka video ba i Padu Aki i pyllait, ka mut u la pynthut, u la leh riewbieit bha uto u dkhar. Te ngi ïohi ruh uto u dkhar u la i buaid, tip u buaid kiad ne u buaid kynja ne, u la buaid uto u dkhar. Ta ka daw u la kwah ban ïa shondur bad u Padu Aki. U Padu Aki nga ïohi ba u la ïa shondur, u la accept ïa ka jingtyrwa jong uto u dkhar ban ïa shondur. Hynrei hadien hadien lada u la dep shondur, u wan pynwit, u wan pynwit ïa u Padu Aki katba u dang ïakren bad ki paidbah, katba u dang ïa shondur bad ki paidbah, uto u dkhar u wan pynwit. Te nga ïohi i Padu Aki i la kyntu ïa uto u dkhar ba un leit noh. Hynrei uto u dkhar um sngap, u wan bud, u wan bud i Padu Aki. U wan pynwit shi, u wan pynwit i Padu Aki. Te ka long kumba pynthut, kumba pynwit kein i Padu Aki. Te balei uto u dkhar um lehraiñ? Da dei ha thaiñ jong ngi em, lada u leh kumto te ngi la ïa beh krat uto u dkhar. Ngi la ïa beh krat, ngi la kthong ha ban ïoh. Uto u dkhar balei sha jylla kiwei ruh u nud ban leh kumto. U wan shane sha Meghalaya jong ngi u long tang u nongbylla. Tang u nongbylla, um dei u trai jylla, hynrei u nud ban leh boss kumto. U nud ban wan pynwit ïa i Padu Aki. Te ka long kaei kaei ka bym sngewtynnat. Um dei ba ngi sngewtynnat tang ïa ki phareng, namar i Padu Aki i dei phareng, hynrei la poi kha noh bad i paradoh parasam jong ngi lane jaitbynriew Khasi jong ngi dei la poi kha noh bad i Khasi dei la long noh kum i Khasi hi, namar i lah ban adapt bad ki paidbah, ki paidbah ruh ki ïa sngewtynnat. Hynrei ka jingbishni, ka jingleh boss jong kiwei pat ki jaitbynriew ïa i Padu Aki te na ka liang ka jong nga ngam ïa shah, nga pynrem jur bad nga bitar ha kawei ka liang. Um dei ba nga ïa shah tang ïa u phareng, namar u Padu Aki u dei u phareng, hynrei ïa ki dkhar ruh lada ki leh da kaba jai jai, lada ki long don akor, te ngi sngewtynnat, ngi burom hi. Hynrei ban ong ban leh ki kam kiba pynjah burom ïa ka imlang sahlang te ngim sngewtynnat. Lada u leh sha jylla lajong te hooid, ngim lah leh ei, hynrei u wan leh heh, wan leh boss shane sha jylla jong ngi te. Ta ka daw ngim sngewtynnat na ka liang jong ngi ki paidbah, khamtam na ka liang ka jong nga ngam sngewtynnat. Te nga kyntu ïa ki bor pynïaid district jong ka Khliehriat ba kim dei ban shah ïa uto u dkhar ba un leh mon kumto. Ki dei ban take action, ki dei ban shim kam ïa uto u dkhar. Ki dei ban check ruh ïa ki kot ki sla, hato u biang hok ne em ki kot ki sla u wan sha kane ka jylla jong ngi. Lada um biang ki kot ki sla, dei ban beh krat ïa uto u dkhar. Nalor ba u dei u dkhar, nalor ba u wan leh bos u Kwok u Akhleo u pynjah burom ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te ngi dei ban take action, ngi dei ban ym shah ïa uto u dkhar. Ngi dei ban beh krad ruh lada ym biang ki kot ki sla. Namar ka jingleh jong uto u dkhar te kam long kaba sngewtynnat. Khamtam ha kane ka jylla jong ngi. U dei tang u dkhar, u dkhar kharkhrong lane u dkhar bylla ne u wan shane sha jylla jong ngi, ngim tip. Hynrei u ak bos pat. Te u wan pynthut ha ka por ba i Padu Aki i dang leh vlog, i dang leh video. U wan pynthut u sei da u sohjaw ne u soh aïu, u sei da u sohjaw. Nga ïohi u la tyrwa i Padu Aki, hynrei Padu Aki im treh. Te i la tyrwa jubor. Te i la ïawer ban ïashondur bad i Padu Aki, te i Padu Aki nga ïohi i la ïashondur bad u, hynrei hadien u Padu Aki u phah leit noh ïa uto u dkhar. Te uto u dkhar um sngap, u bud wan bud shi wan bud, lada u Padu Aki u da ïakren bad ki paidbah ruh u wan pynthut. U wan pynthut. Te ka jingwan pynthut jong uto u dkhar te ngim sngewtynnat. Balei u bud beit ïa u Padu Aki kumto? Ha ka jingshisha te um dei ban bud sah. U dei ban sngap kein ïa ki kyntien ba i Padu Aki i la kyrpad. U wan bud sah, imat u don jingthmu uto u dkhar ïa i Padu Aki. U wan bud beit i Padu Aki. I Padu Aki i ong khie leit noh ruh um sngap re. U wan bud beit. Te la long kumba u don jingmut sniew kein. U wan bud kumto. Haba ngi ïohi, ma ngi kiba peit ïa ka video ngi ïohi ba uto u dkhar u la i buaid ruh. Tip, u buaid kiad ne, u buaid kynja ne, u leh kumto. Te ngim sngewtynnat. Na ka liang ka jong nga, nga kyntu ïa ki bor pynïaid district ba ki dei ban take action, ki dei ban kiam ïa uto u dkhar. Kim dei ban shah ba un wan leh kulmar kumto. Ki dei ban check ruh ïa ki kot ki sla, lada um biang te dei ban beh krad, dei ban daiñ kuna da kaba tyngeh namar u wan pynkhlem raiñ kumto ïa ka jylla jong ngi. Te paralok, na ka liang ka jong nga ngam kwah ban kren jrong, nga shu kwah ban kren kumne, bad nga pynrem jur ïa ka jingleh jong uto u dkhar i Padu Aki, namar u dei tang u nongwei, u dei tang u nongwei hynrei u wan leh poh jait, u wan leh khlem akor ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Te shu long ba u leit leh ha Khliehriat, lada dei ba u wan leh sha thaiñ jong ngi em. Na ka liang ka jong ngi te ngi la kthong, ngi la beh ïa uto u dkhar. Khublei shibun paralok baroh ba phi la peit ïa kane ka video. To U Blei un don lem ryngkat bad phi bad un kyrkhu ïa ki kam ki jam jong phi kiba phi shait trei man la ka sngi. Bad un ai ruh ïa phi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khie. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.